Umus Reverend Victor Lyngdoh Didi Archbishop Kajalanyamba Shillong haka arpu praterik unaitung ulakentui ki Bishop Hajawai bat nongston ki parish priest ki principal bat ya baro ki klik nong penyat ki seng riuniam ki skul bat ki pat riunget Catholic ban yemi pat ba ban Jingpynbna ka Jingelang bat jingyat pat ba na ka benta ka Jingsuk ka Jela Manipur ban pelong da ka Shillong Catholic Association haka santrik unailar kata kasngi sajan. Hakashithi bulat hosh kinong lambat ki pat riunget Catholic wa Archbishop Victor ula penkenmau babarok ki beriu ki di kunjong blay. Da ka jing start ula bo ya barok ki beriu ban im hakani ka perthai. Barok nginget ba uni ublay u im bat usen syar da ka jing it bat da ka hok bayar kat beriu ya barok.